Khubor Kabate CTV. Laingut kidkhot jong ka seng le no batmai ke bala syakem hakasi palai jong ka tayo ka khanyu tarik unailar arjar arfulai la ra man ta singi ka khat phra tarik unailar arjar arfulai shaying bishar ban panbor na kashari ban tokit bnia yaki Kilaingut kidkhot ka National Liberation Council of Nongkendong ki kentup yaki arngut ki basyakem na West Giant Hills District but weipat ubala syakem na Yodo East Khasi Hills District kat kum ke jingtip hadu menta kidkhot jong katai ke seng ke bala syakem gidon baro khat wengut Shua baki artali ki regional committee jong ke sarkar Meghalaya bat ke sarkar Assam kin lek sorjamin yaki jaka ki badan hapdeng ke jingya ka japot ha ka jingya penbaik pot jong ka wat ka baar ka boundary committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khat pratarik unailar arjar arfulai kalau lumlang ya baro ki kli nong sensyar jong kisnong ki bedon ha ka jingya ka japot ban pensngutu yaki baki dei ban penmi tang ka wei ka sur bakin yaine hapo Meghalaya kisnong ki bedon ha ka jingya ka japot hapdeng ka Meghalaya bat Assam kilong kisnong desh domria ka bahab hapo ka hima melim kisnong bordwar ka bahab ka hima nongspung bat hima nongklau Kasnong nongwa mautamur kabahab ha kahima soyong bar ha kahima jirang Kasnong langpi kabahab hapo kahima nongmansao bat ka block 2 kabadang hab hapo upur usam ka right nongtung jong kahima khairim ka Khasi Students Union Central Body kala IT daga dorkas hau Vice Chancellor jong school ba Northeastern Hill University u Professor PS Shukla ban pensngo ha ka bayadei bat ka jingpen mana jong kani ka school ba ban pentre kamno ya ka National Education Policy jong usnem arjar arpo unong ilam ka KSU usamla Ruben Niger ha ka jingi kran bat kilat pathai kubor ulai thu ba Vice Chancellor ulapan pau ba ulong bakloy ban yakendo ya ka kenhon ka ba persya bat ya ka no ka kenhon ka ba kersyan ban pentre kam ya ka National Education Policy nakaliang juga seng kala kentu ya ki bor penyai ka skol ba nehu Bakadai ban khmi janai baka jing pentre kam ya ka National Education Policy kam dai ban bu jing ya ki samla pule bat ha jo ko por ka seng kala kenturu ya ki bor penyai bakin ya trailang bat ki college bat kumjuru bat ki nohikai khnang bakan a jing mentoi hi ya ki samla pule ka jing kentai jong ka screening committee ka school ba Northeastern Hill University ya ki application tab kam haga post assistant professor associate professor bat kiwei ki post balapan menapat ba dagani ke school ba kala pelong yaki nongelam jaga employment and monitoring cell ka Khasi Students Union bantuklar Mardor halor kani ka kam Mardor haga khat pratarik unailar arjar arfulai kidkhot jangka employment and monitoring cell ka KSU balalam khmat do chairman usamla Ruben Niger bat Presiden ka KSU Nehu Unit usamla Riches Malngyang kilaya kendo markmat bat Vice Chancellor jangani ka school ba Professor PS Shukla ban panjing becai halor kani ka jingketai jangka screening committee yaki application claim dapan pau pat ya ka daw ki basyongnya haga joko por ka sengkala dawa ya ki bor penya jong school ba nehu bagin tap nungkong dagi try muluk ki bala biang ka kardan jingnang jingstat hakino ki pos ki balaj arngut ki shipara ki lakhlat no bat arngut ki weipat kidang don haga jaka sumar haga wei ka hospital ha Uttar Pradesh hadien bakila bam ki jingbam mit ki balong bi ki bahayang hasem jong ki bakhlat kila keno ya ki para marjan halor ketai ki jingja bat ki pulit kila kem ya arngut ki brio ki bayap ki dei ki khna ki pedang prasnem bat news nem karta ki pulit kila lum ya ki song bala song ya ki dei ki mit saungut ki brio kila syakem hadin bakila le klem akor ya ka lama India haga por barakhi ya ka Independence Day ha Uttar Pradesh lakem yaki hadin bala sapriang gidur bat ka video halor ka jingle klam akor jongki kita ki priu kila siang ha ka me jongki da ka lama India bat halor kami ki bo yak jingbam jongki ki pulit kila kem yaki hadin bala don bo ujor ejahar persya yaki
Kawai ka samla ka badang arfu arsnem karta kala khlat no hadien bakal hap na ka flyover namar baka tuk ka baka syong kala lekten ra ya kenro jong ka ka flyover kat ba uparlog jong ka pat upanya ya ka tuk ulaman saujur ki pulet gila pentip baka daw baka tuk ka tenra ha ka kenro jong ka flyover kadai namar ka jing pen hair step pala ki babun kinong simram na ki bank kila ujor baka bay EMI bat ka sut kala nang he bat ka por bakin pendep ya ka loan ru kala nang penjalan na ki bank halor kini ka Reserve Bank of India kala hukum ya ki bank baki day ban ya kren bat ban pensyai bha ya ki brio ha ka por baki ai ya ka loan kala penmiru da ka hukum ban penbek ya ka jing penhe palat ya ka sut bat ka por babu ban pendep ya ka loan la hukum baki day ban ai jing shai shaki nong simram hapo ka life way tarik unopra arajar arfulai ya ka 3D printed post office ka ba nengkong hagari la play pai ba ha ka singi tho ding ha Bengaluru dau Union Minister for Railways Communications Electronics and Information Technology u Ashwini Vaishnaw u menteri sarkar laong baki jing play ya kani ka 3D printed post office ka day ka dak bakari kala kiu saprang hakiliang baro ulaong ba om judan ki bakpoi perkhat baka India rukan penmi lagi jong ki 4G but 5G technology namar baka BJP ka persya ya ka sarkar Congress ha Karnataka ban wengno ya ka National Education Policy u sembut menteri rang ba ka Karnataka u DK Shiva Kumar ula kan thok kalai ya ka BJP da ka baong ba balai ka BJP kam pentri kam ya ka National Education Policy ha ki jilla ki baka sanchar ula ong baka day ka rai jong ka BJP ban pentri kam ya ka National Education Policy nrei ki jilla ba sanchar ka BJP pan kim pentri kam saktia ka hadien khatlai sngi bala kham jai mentala mi biang saka jingyap brio ha Manipur ha ka ba laingut kit khot jonga Village Defence Party kila syap penyap ha ka wei gesnong ka badan ha Ukhrul District kalami ka jingya siat ha pedeng ki arkon hon bat kham hadien lalap laiteli ki medyap u menteri katanat kampo yeng ka sarkar pedeng u Amit Shah ulawan raya la laiteli ki bil ha yeng darbar Raja Sabha bat ya kita ki bil ki dei ban mi bujli ha jaka jong ki laiteli ki ain ki ban nado ka por ka sarkar phareng kata ka Indian Penal Code ka Code of Criminal Procedure bat ka Indian Evidence Act ha jaka jong kita ki laiteli ki ain lawan ra daga Bharatiya Nyaya Sanya Bill 2023 ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sahinta Bill bat ka Bharatiya Shaksha Bill 2023 Shipongut gibriu kila yap nakadaw ka jing betay ka Lingsun ha Kuala Lumpur ka Civil Aviation Authority of Malaysia kalapan tip ba ka Lingsun kala lekten ra ya kawai ka kali bat kawai ka tuk ka baya ha Surok prangut na kibayap gidey gibadon hapo ka Lingsun kat ba arngut pat gidey gibadon ha ka kali bat ka tuk hadu menta ompat tip ya ka daw tan rai jong ka jing thei ka teng Lingsun bat ka jing tokit kadang ya chkaman ka Swedish Security Service kalalap ba ka Sweden kadon ha pedeng ka jingma bat kala ban sya hirtma ha ki leno Islamis ha kanu no ka por ka Sweden kadang ya keren menta kumno ban shim ya kilat kelenti ki baklan ban yada na ka jing hirtma ha ki leno laban kedau ba ka Sweden bat ka Denmark ki dei ki arteli kiri ki basya pek khmat bha menta ha ki ri Muslim namar ka jing yai beteng jong ki riu shim kabu ban le persya ya ki Muslim da ka batang bat tar lengkhot lengkai ya ka kot ba ka bakho jong ki ka Quran ka Israel kalapan bena bakan dia ya ke missile ke baklan bor jongka ki Arrow 3 syagari Germany hakaba kini soy ya ka kontrak ka bahado $9.1 billion Shen kin saya soy ya ke jing ya te esoskolar hakaba ka Germany kan siul paswa nrius pa million but ya ka basapat on pendep no hi mentausnem Shispa saupun riuteli ki skul ki bala julor ha jing ki jumai hau rempang mentau snem ha Syria mentala dep ban maramat bat ban penbahaya ki katba ka jing maramat ya ki saup khandai teli ki weipat ki yeng skul kadang ya chat
haga nriu tarik urampang mentau snem ujumai ba ubah new point pra ba new point new hapo ka Richter scale ulah new Syria ba Turkey haga bakila don san pukundai hajar arspa san pukundai ngot ki ba yap san pho hajar news pa prapulai ngot ha Turkey but prajar south pa new pun ngot ha Syria. Katanat election ha Singapore kalasya ya unong India ubajubar rukum menteri sarkar Tharman Shanmugaratnam rengkat bat arngut ki weipat bagi niakun haga election president jonggatai gari kaban salong haga shiterik unai lor mentausnem kiladan riwut ki bakwa baniakun haga election president ha Singapore katanat election kalap bau Tharman udai brio ubum don dax new AA but uday babiang nadong syadong banyakun hagi election president. Ka company Moderna kalalap bagadawai COVID-19 ka batmai ka bakalashna bat penmi ka tray kamru na kabenta ka jingpang Ares bat Fornax. Nrei ka company gadang up banyo jing menjur na ka United States bat na Europe syuaban pentray kamnya ka. Ki company basna dawai COVID bakentup ya ka Moderna ka Novavax Pfizer bat BioNTech kidang persyang ban penmi ya kidawai kibalak ban penkot ya kejingpang XXB 1.5 ka US Center for Disease Control and Prevention kala pentip ba menta kadang wat bniak ban lap sakiwei pat ki kenyang jingpang kibalak ban tau ya kejingpang COVID-19 kilalap baudon kenyang jingpang BA 2.86 ha United States Denmark bat Israel. Kita gilong kimat kublai.